U Myntri Sorkar barim ka jylla u Bah H Donkupar Roy Lyngdoh u la mih noh na ka Congress ha ka sngi Balang. U Bah Donkupar uba dei u nongïalam ba rangbah ka Congress u la ong ba ka la dei ka por sa ka pali ki seng riewlum ban bat ïa u shabuk ka synshar ka khadar ha ka jylla ha ka election ban wan. U la ong ba naduh 2010 la ïoh Myntri Rangbah tang na Garo Hills bad ka la ih ka por ban ïoh sa u Khasi kum u Myntri Rangbah ka jylla. U Bah Donkupar un sa leit ïasoh noh sha ka UDP ban ïakhun ïa ka election na Sohiong ha u 2023. Mynshuwa te ïa shrut, ïa shrut para nongïalam. Mynta te ka ïohi seng riewlum ban pyn kum kata. Ka ïohi ba na ka seng ka ïohi u nongïalam, te u don tai ban long nongïalam. Ngim dei ban don da ka mynsiem ban ïaknieh para ngi. Ka la don ruh ka jingsngew ba bun ba ka la dei ka por mynta ba ngi dei ban ïoh nongïalam noh sa na ka eastern part jong ka state. Te nga sngew ba ma nga hi nga sngew bym dei tang ma nga, nga sngew ba ngan ïa wer lem ruh ïa kiwei pat de ki para nongïalam ban pynïakhlaiñ, ban pynkhlaiñ, ban wan ban pynkhlaiñ lang ïa ki party riewlum nangne. Ha kaba ngin ïoh pat de ban ïalam ïa ka sorkar ha kine ki snem ki ban wan.